Nakali MDC juga Ranikor Constituency ba Pius Marweng ha Santrik Ulber Ahjar Arpunriu walayo ban pli pajba ya ke Government LP School kabedai ke Ying School ka Bathamai ha ka Snong Penden So Sham Southwest Khasil District bala pentrai lang ba ka State Scheme Infrastructure Upgrade Projects Phase 3 ka Jingmang Pisa ka Balong South Saulak Nyop Khnai Hajar South Pa South Pupra Tengka ha ka Jindon lang jong USD SEO jong ka Southwest Khasil District ba SS Lengkhoi lembat ki officer jong kitanat baper u menteri jong ka Snong kinong hikai kumjuru ki riu rangba jong kadong kathai ha ba jingkren USD SEO ulaong ba nakaleng jong ka office jong u kalapan pau ya ka jing snokmen namar kalayo ya ka Ying School ka bapaka namar ha ki snem baladep haba wan bandungo ya ka ni ki Ying School ha penden so sham ulaong bali isang sot shisha ban pej namar ka Ying School kala jor rathai harai haba pej menta kala don ka jingkermen ban kentiu ya ka puli ka puthi ha ka Snong uba pius haba jingkren kum kongsan ula banjur ikikmi kikpa baki dei benetrai lang bat kinong song Snong kenang ba ka puli puthi ka jongki khun jongki kan long ka bajob ka junggi lang barok hang ne ngi don lengkat lang bat ki rat jongka education i basain kum i SDS io jongka mokurat ke jungi i ba kansai pada group jongka nat pok education kiwe ibaya don lang kat hakni kapor te friendship ya kapor kum kadak jongka jing pembena berpli yang ni mau jongka jing sakan mau ketika building jongka school di hakni kapor ya nakale ka jonga rengkat kumbang ong menta badi STSU ba hakaski jong santarik jong penai match arajar apun real ini la play ya kani ka Ying School Government LP School hapo Snong So Sham nomar ba kadai kani ka sin ka baar bang apoy Mapoy sin ang ni laki ngambakla haki barwan pej ke school house nam ada khandai la ni sipro te juang tingkasi ni mokrat sitai wan di chau yorinu melwas kalong ba ni habale chau biang ya keseringi ula jong haba gile tang sisin mo te mentak la jia yang abang poy yang ni pati na ka benta ka nega program so kumen sikadaya bang ayo kandor kat bapi hak tu ipor ngadang day tong SI school bang apoy yang ni ndray menta longkung SDSEO hak jo office nasoban penpau kajing kemen ke bakraw na kaliang jong ka office namar bahak itu kipor ke bang apoy ngatip bago government school hang ni pendel sam government school kalong tangkum tu nasi barok himpat yung witness ndray mga ngalayo untuk sisay kata tenray mentah bang apoy yang ni ngiyo ya kaying school kapa itanak kapa ngi don jikirmen ba kapule kapati kanang roy te hakabay de bakani sasisin ngasobat penpau kajing kulay kapa kerpang ya MLA bedon buram jengi iba simkia market kia man penpoy ya ki bakum ini di jingdon kam haki Snong di pau ki jengi kalong ke school ki jengi badai ki office jengi barsa kiwe ro hoj kum ka office kum balong IJI ni trey lo ka jong ka benta man poy ki proposal poy ki benta badai jengi ka office ndrai jingdon kam ka jinga trelang jong ki MLA claim ka jing trelang sar ke jong pi gunsen ngimla man poy sa katong ka ba nging temu tendrai masuk kemen sikadaya ba isa jengi ilong ba kelut mensem ba ibakwa manui ya ka roy ka par ka bapaka na ka benta ki kun ki jengi ta ka dei ka benta ka panlengkong ka bangaso ban pau ka jing kublai na ka benta jong yang lang baro bar pau ka jing sokmen hak ba ngadon lang hak ka kum ka limat ka por ka benta ka benta ka ba har ka bangakwa ban tempau ni ka long ba nakabenta kinong ikai jong ka school pitip hi ba kano kajing pule ka puti ka syong nungkong haka hok ti jong ti kum kinong ikai
the one who are able to mold the destiny of the students. Kabamut ba pilong ki wei ki bala ban ringdur lani ban oshrong ya ka lawe jong ki kena school. Nsyong hano kasyong happy kinong ikai. Intang idon ka angut mo kinong ikai ba government school then ray naso ba kala biang katum ka jingdon jogi kena ba pin tre ya ka kam banwan ra ya ka puli ka puti na ka benta ka jing mentoy ka kena. Pilong ru kinong ikai pilong kita kinong tei ya ka lawe jong ka chat benri. Ka lawe jong ka chat benri ka syong haki kun ki ti jongi. Kam syong hangi ki bala rung ba ki ba temen. Dai ka syong haki kun ki ti ki jongi. Nomor kata pi pilong ki nation builder. Kinong ikai kilo kinong tei ya ka lawe jong ka chat benri. Nomor ka puli ka puti kalong ka wei ka badon kam tam ka bangila bana chip ya kano ka benta ka bakrau ha ka jingim bat ha kalawei jong ka jingim ka jengi ngaju kran ya gani abang itu kana aba ki perkan ham tam menta mo ka don kan ka tma po Israel bat ke Iran hang to ka US ngaju ong ya gani ba kari Israel hi ka datang ka combination of refugee since 1948 hausnam ka knais pa so pufra aba kiyo ka jing lalu kiwan tur baro nak leng kiri kilongkum kiri piji undan kiwan mansyong apa jong kari Israel mentah ten rai da kajing nang ka jing start puli ka puti ka jongki dai nomor ka teknologi ka jongki kajing nang jongki ki bol science kajing nang jongki agarap ka yang kajing na jongki kadai kajing start ka jongki ba kila ban poi hakari ka wei na ka baki kot ha ka partai ka first world countries la dai ka wei na kiri ki ba crowd tam ha ka partai ni baro ka wei. Jerman kata ke education kadai ke ini ki hatiar ban ra ya ka imlang ka salang ka jongi. Nomor kata pi kum kinong ikai pi dai ki bathok kadai ka thong ka jong pi kadai happy ka ti ki jong pi ban pon poi ni sa kata ka thong sa kata ka benta. Pangilap abang astray kam school bursin wat ki kimi ki paru ki haki dokendong ki jongi mo ki ken sting na ka benta ki kun ki ti na ka benta ka puli ka puti jong ki kun ki ti. Ni ki nong song sinong nimju pikir ya ki kena lane ya kapuli ka puti apa jong ka sinong ka tao nomor kata nga kerpat ya pi kum ki nong song sinong baro kilong kemi kilong pa ba pinyas nok pilang ai ka ti ka mon ka ti ka diang jong pi bangin nala ban penroi ya kapuli ka puti apa ka sinong ka tao ka jongi kum bala mention GE ba kinong ikai menta kim dai shu kibandang ya fair asor lana kendong ka qualification kalong kaju ka qualification na ka benta ki kam no ikai kalong kaju ni follow ya kata ki ong ka NCTE norms na National for Teachers Education kata ki labu ya ki frame hangta ya ki kendon kumnoban long nong ikai kum hapo ka jela jongi habut ya kata Kawai kalau kinong ikai kum government LP school kum ni kinong ikai LP school ngide ban pas lah kinong no class 12 pas nduna ka 100% ngide ban pas ya ka DLF nang kata ka diploma elementary education ya ban pas ya ka MTET kita kile ki ba kongsan ki qualification kalau ba NCTE kamu kan National Teachers for Education Council for Education kamu penbek ni kita kamu mud wat akan national level ru ilong markaju kinong ikai na kata-kata kalau undan cu penong kentong lane asor kar kalau le bahasi pun berpenyo ya kalau kini kinong kai nang ba hanong kentong lane asor kajing kai kalong mar kajo ngakum isketeri babat ya kakam mo ti ngala sutu ya kata kajing kajing kerdu kajing jenjar kabaya kerdu hakini ki snem ki bala letnyo namar ba kajing kapnya jaka school building marsing yo sengaw ya kata ka kubur ba ngin yo ya ka school building kamusim jonga ka kemen hadu kata bom la cuban batai mo namar ba tangbangi ki bamat mat kasmi mo ngi sautu ka ba ti hadin kata pade ngala kemen bahabat ngala perkat bangin yo lang pergi ben ba ka building rumah sa ti kata kajing kemen jonga ka bomla syu ban batai mo ngala ya tu kanalut abaro ki niki para sinong para tao hang ni bat kumta kayat kasingi kapor hadu panda dep ka ni ka building te
hakini kisnem ki bala debno ka enrollment jungi kalong kaba khendiat bha mosa anchia thu da epi kum isketeri kalong kaba khendiat bha tia din ba menta usnem padengi layo ban padengi kadika building thamai ka enrollment jungi ru kala ki ustet bha wat lingba kadika jingki ustet jangka enrollment labun ka enrollment ngihap pen pau ru bagi dan sakikat tu kan kijing duna kijing telat nakaliang jengi mo ti kita kijing telat kijing duna hakabaya day bat kajing dan jengki ben ngim la ban pendap syu haduk mata ngimpat penlong school ya ki kena kelas 1 bat kelas 2 namar ba ngimpat dan ki ben ki babiang ti ngaku misketeri ngahap ban wat jing yarap nasyutu nasyani mo haduk mata ti ngimpat yo pedang kita ngidang ngimpat penlong school kan yaki kelas 1 kelas 2 ti kita kilong ki kijing ki bangi ngihapan penpawat hari kajing sengok komen bangi layo kat kani ke building ke ipu iping nrai idang dan ijing sandut hangau mo kum isketeri ti ngasengong bangal syukum kerpat ya pimosa ngalak syuong lada dei ha office ne lada dei MLA ngala sngo le ran teng ru ngala sngo kumba tang manga si manga tang ka penden so syam si penden so syam mo ka baut tang bawat la kataru ngahab ban le na bentah ka jingbet jingbiang jong ikna ngahab ban wat kilat kinenti na ka bentah ban penbet penbiang ya ka school pat ya ka jingdan kam jengki kena school bah pokok school barok kawai Juk di por ki mata ngiju ong mensua bakata ka jingile thma mo ka jingile thma ki por mensua ki mut ngapile ta ki bormat ta ki wat ta ki sum da ki ta ki tang ta ki ke rei hakri ki juk ki por ki mata kemut kata ka jingile thma ka rei ta ka jingang ki sista ishna itu ki tiar thma umde ishna ta ki por mensua da ka bormat da ka bor kli da ta ki scientist ta ka rei haka juk por ki mata Tinggal skokoman, bah ya kasih dong pi, hati por kisnam kipaladap ngas noram komunal mat, wadah kalian ke department ru is noram, bagi don ke school government hangne, hendrai ong kena hantam kipoliur, himla ban pak school, namar ba, kaying kepala jot lapai. Kata warak kubor ulami, hakut kubor ulami, hendrai, namar kalian jongaru, kum nomi kmat nisuthu. Ba ka government school hapo ka konsulsi ke jungi mat ngidon hapo kumpah hapo nyau poteli ye ndrei ngaso kuman hakoi ka peta ngaso yero ya ka sorkar khampam la sim kya bha habai dei bat ka phule ka puthi nado ka school building hadu komno ben bet yaki kitulop jong kinoi kai kumbala pensai babu menen Lasim kya ba? But hapo karani ko konsulsi. Hapo ide baga government school ngam ong school simet tamar ke school ki babon, no ki school ki babon. Hapo dan kisnong teng ki don school hadu nyau phatali. Ndrei kap ya sarkaru kan ong babaro ke sing school kemut pinong keno sarkar kan ong ba. Bakunde itu ki school ke ba na kalian ko government kemut kan house school kemut keno sarkar kalong ka ba. Ndrei hapo ide baga school government ni ngaji ong baro ya kisnong git hau ya kinoi kai hak to school ladon jinge bagi kena school kim yo ban school hak to school snoba pan pau singa nomar ngam kwa ban yo sko na kinoi kai na kisnong kat hau baka school government hi bagi kena kimla ban song kelas na katau bambiang ya kajing school ngabi ba kansai Moi ibabu aslan khoi dang sushimti kum SDSEO apo ka district ke jungi denga bapak pensai la ringe nyau ya ka building school kum kani ka bangi implementa apo karani ko konsulsi imat tunasyu kum balai totally ni layo pada kinang zon susu aka press for menta kum ba nyau pratali apo karani ko konsulsi ni sayo ka building ka ba kame susu upai man ya kan ni yo kata ka press for Umday shoot tangga building rengkat berkicaka mo toilet na kam pagi kena sanyau pratali ti ngabu kata kecing
kujimut ke jonga babaro ki ying school joko government kumbang alo ong mene ba nim kwa banyo sko ba ki khna kim yo ban puli nade ki no hikai kim yo ban ay ki ji kai namar ba kam biang kata ying school ha kata kasno i baka jing kodor jong kajing nang kajing start dari hang ni ngaron kamen sim bas diau lihat kai kajing diau kalong ba naman ginon kam jing sya bat kimi ki kapa mo bat kimi ki kapa lene kinong song snong nama bakas ni ka bagi abo ro kalong to ni bo rengkat bat kasnong ndai babu kamangi mar bagi keren ki habaya dai bat ki ka ba lawe jung ki hap ki barit lase ginon kam hakani ki jok ki por ki pamata khamtam na kayeng kasem khamtam na ki kimi ki kapa apet mene imat kasnong panen so syam kam kemen mat ya kani kacing pri jo kani ki yung school mo kacing he kada khanya ka snong ka jong pi bat kani ka yung school ka pa ka sarkar ka ai ka mo nakale ka education ke department kala istom nakale ka jonga kala istom re imat kim na kemen ba ngamtip imat tang balayo ong labiang kumbang lapan ngamtip ya saya kata kacing berkat ke jong kinong song snong ndre hangahi ngasngau dio ngamda ngau kenat namar gidon kam bat ki kimi ki pa kei ka bagi non kamben keren kalong halor ki bun kali ki norim halor ki bun kali ki norim namar ngi play ya kani ki yung school kam dei shu jok ka sarkar mo kani kadai kayeng jong kasnong ka jompi kadai kayeng jong kini ki kayeng jong kini ki hap ki barit ke jongi kalawe ke jongki ki khot what is ketri ide ini kai Henry Sharman jong kini ka school ide menteri snong kini sul ku shai ba kini ka school kadai ka bor jong kasnong kadai ka bor jong kasnong teng teng tang ka jingduna mo kinong song snong ki wot ya ka sarkar wot economic mat keno inu department keno e kino ikai ndre kinong kamlang ya ka jing ya trailang ngidong kamlang ya ka jing triang kom hakani ka sngi ngidong kamlang ya kinong song snong bangin ya keren bangin ai jingmut taman ngimkot nga sutho ba kani school ndang iladap ya kani pen play kani ka building ndai bangi ong ba ngil abyang tangkani ngaso tho kinang bot kinoi kai i sekretari jong MC mentai ong ba nginang don ki jingduna lamar ngil ayo ya ka building ngil ayo ya ka kelas henry ka ben pat don mo ki ben ki pat don ki shuki ki pat don ki drol ben bu ya ki kot ki sla kemut ki pat don ti ki jingduna ka barang bot kalak yong ki pat connect ti ki nang kanang bon ki ka jinot ka ti lambang ka jinga trailang pat trailang pat dekat bat ki officer jo ke department dekat ki nongsong snong dekat manga kumui lomik mat jong ka konsulsi ki jong pi itu kamlang e ben ya ka jingya trailang na kamta ka bha kamet kampam ya kini ki lawe jong ki hat ki barit school ko menta kinoi kai ru ko balo menta kinoi kai ko government school kilong ki ba haki ki juk ki pamenta kilong ki batista di wat pep school minat ba nang ba pin saya long briu man briu hawe ka si pin sa long engineer hawe si pin la sa long doctor hawe si pin sa long mo kinoi kai ki he pulit kita ki pa phe ki kimi ki pa hindai bentuk mensip mo ong ba ki khon ki jungi ni pa school ha kene ka school let's say nginya compare with school ki bahasor let's say compare ki school ki ba he let's say ngimla banya compete bet ki kamdai kumta ki bon ba ki khna ki jungi na po ranikor konsulsi kidon mata ki lain doktor kidon mata ki lain engineer kidon kita ki balayo ki kam kulit ki bahe kibi na ka school snongi kumbabi school ki jongpi kimi na ko snongi lengba ke chingmirop ki long breu ki man breu ha ko wei kasni teka ka pat ya pi ki kimi ki pa mo kumbang apan biang 16 wat perkhat kumbang perpat ha ki por ki jongpi mo wat ka perkhat ba bagi ni pa school menta kakam kajam ru umyo umdai kumta kajing nang kajing start kadon la kajong kajing mentoy kalong la kajong kajing mentoy sisin ba pidon ha kadam jing pulit umut phenam la no ei la no kajing pulit kam ju her la no ka kadam jing pulit ha
kecing em cungi kibreu lano chu her basu kiu be kata katan jong kecing puli ngam ju snow ba kata kecing piong puli pidu no kecing puli kadai ka pa kodor bat kadai kecing yo nong jong kecing em ki jong pi te kumpana yang i secretary jong ka school ila penpau habai dei baka jing don kam su hapo ka building jong ka school te ba kan sai mentai ila pensko bat nak kalian dengar bagi yo ban pli kumpo te nak kalian ka department hi habai dei bagi pen habai bagi control image isno bagi no ya ki ai habai dei bagi pen bagi image bagi control hapo ka school ku jong pi kata ka mu kwa ban tertib sepi bet kumju ya pi kinai kairu awa ta pring ki jinge mo phila mat ki por ki baladem ni suthu ke jinge ke jong pi ki jinge ke jong pi ka ba haba pen ai ke jingnang ke jing start ye ki kena jo school mbei tang ke jinge bana ai ke jingnang ke start de ni suthu pi kinai kai pi tip ai ke jinge ke jong pi mo ke jinge ke jong pi ki ba bon rei ngaju ong parabor ba lengba kecing IT lut ke jongpi lengba kecing IT lut ke jongpi na kampa kecing pha na kapta kecing pha nga jong parabor ba ublem tar lengkat ungker khu ya pi haka jing IT lut ke jongpi na kampa kikam ki ba pha bengej scam mo ka thong ke jonga nadu ba ngalong nomik mat ka thong ke jonga nomar ngi sothu ba hakin ki juk ki por ki ba mentah hakin ki juk ki por ki ba mentah kacing koridor kaba kong santam ke kacing nang kacing staf umdei ka spa ka pho umdei kata ka spa ka pho umdei hakin ki juk ki por ki ba mentah ladang ngimton kacing nang kacing staf ladang ngidon ka spa ka pho ru kalong ka bae kumno bangin penyai kumno bangin na perkiu susu umdei ka ba koridor ke kacing nang kacing staf hakin ki juk ki por ki ba mentah ngaju ong parabor kat sabalek kat badon ki program jo ka school kat hi program jo school ngaju ong ki kimi ki pa hoi ki por ki jong pi ki por ki jong pi ki kimi ki pa ki jong ni leseng yo ya kata ke jingnang ka jing start ka paka nyimtip ke ka jing kotor jo kata ke jingnang ka jing start ha ki por ki jong ki hendrai ngaju ong ha ki ki program ka bangalek ya ki kimi ki pa ngong ba ya ha kini juk ki por ki mamta kam dei shu ka kam ba pi ong bangin chania tang ha kino ikai bet benang terstat ye ki kun ki juk pi ni hapen sedang nalai hapen sedang na ki kimi ki pa ben ai men sim na kam pa ka jongki ngajukan na kapor sa kapor what you sha ben pep school ya ki kun ki jong pi what you sha namar ba haman la kasnong ngam ong ba kat kibadon ki hapo karani kor konsulsi ki ba hap at spa apong tam kisnong kibadon ki school government ndai la umdon school government ru kidon ki school simet kidon ki school balang kidon tinga ju ong ba ngimdei ben ai men sim ya ki khon ki ti ki jong pi ben ong ben pep ya ka chingle school ben pep ya ka chingle school I babu Aslan koi jungi nang penkemal habai dei bekari Israel mo hakabai dei bekari Israel kari kabaret pa kaba imat ya kacing yar kaba kham he kari me khaya jungi man kari Israel kari siap hendrei lengba kacing minot lengba kacing nang kacing start kari kaba pau tam po kapertai kari kaba pau tam kopi lengba ong yang sai sien da kani ka building hoi ni klim tas ni da ka ba karong ka internet mo umpadon ka batho akro ki kita ki batho akro umpadon ke cing penjot kanor ma parabor ki briu jungi ki sutho pakla bakano ka ba ai ka sarkar ka dei ba ngile kat ba ma ka perkhat jong ka sarkar ndrei kane kam dei ka jong ka sarkar kane dei jong ka snong ka jopi lengba jong kane ka snong lengba kane ka yung school kalong ba kini ki khon ki jong phi kinsa long breu man breu te parabor nga karpat bakani kadi ka yeng ke jongpi kadi yeng school ke jongpi soba suman umdei daladep mentak singi pli lasyai kemudian teng don dok mentak kilele da katin ndegi pli mta hadin sekentar katali tempat it no
lesai kemudian thok no dak tin ngitip pakai yang school dari thok pada kitin ki pang so tenang so tenang Neringa kerpat pakai ketika yang school ke jongpi ketika yang nak kata kini ki lawai jongki hep ki perit ki jongi berpenyok ya ke jeng nang kisah sumalam mau kamdai ke jong surga ngaong syai pi kadai jong kasnong ke jongpi di sumalam nambah kini ke jingdon jong kenika yang school kemudian bagi kini ki kun ki hep ki perit ki jongi kinyo ya ka jeng nang ke kisah gon ki jeneng kam dari ngistu bagi mukut tang cisir mukut tang porplay tendang ila ada peliru ingin ya trader kan na kamta kacing pha mo na kamta kacing pha kamtam na kamta kacing pha habe dei batka pule puti e kemship su ya tapol seisen blesibun nai tai menteri nai tai ba es koi I ba thong ni ba kan sai thong ni ba hep import doktor na kamta ke jong filam ki nong sok snong I nei kai ki jungi na kata tapi I heb ki beret saya boleh bah ngap hayai miss ngap hayai I mei pa jopi tang dei ni ki ti ba ka kublai sibon kublai sajamu